Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka shnong Pahamrioh ha ka sien ba nyngkong ka la ïoh ban pynkup bor ïa u rangbah shnong ba pura jong ka, naduh ba la seng ïa kane ka shnong ha u snem 1953. Hadien ka jingpynlong ïa ka election da ka shnong, la jied ïa u Bah K Suting kum u rangbah shnong ba pura jong ka shnong Pahamrioh. Kum ban shu pynkynmaw ba u Bah K Suting u dei uba la long rangbah shnong haduh san sien kynthih ha katei ka shnong. Hynrei dei ha kane ka kynti ba mynta, na ka liang jong ka hima ka la ïoh ban pynkup bor ïa u kum u rangbah shnong ba pura ha ka rukom kaba dei bad kaba i shongkun. Ïa ka jingpynkup burom ha kane ka sngi la leh da u Paiem Wanphrang Syiem, uba dei ruh u Sordar ka Elaka Nongpoh Sordarship, da kaba pynspong ïa u rangbah shnong da ka phali, ryngkat ka jingaiti ïa ka sanad ban long kum u rangbah shnong ba pura katei ka shnong. Ha katei ka sngi na ka liang ka shnong ka la pynkup burom ruh ïa uwei u riew rangbah jong katei ka shnong, u Bah Lan Khongsngi, uba dei uwei na ki nongsumar ba pawnam katei ka shnong, uba la lah ban sumar ïa shibun ki jait jingpang da ka rukom sumar Khasi, kata ha kaban pynkha khun ïa ki kynthei kiba armet, bad kumjuh ban sumar ïa ki kynthei ki bym ïoh khun. Kiwei kiwei pat kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, MDC ka Nongpoh Constituency, ki longsan ki mansan jong ka Hima 12 Lyngdoh, ki nongïalam raid, ki rangbah shnong na ki shnong bapher bapher, bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Bad ngi sngewsarong shibun ba dei lyngba jong kane ka riti synshar kaba la ai sngewbha ïa ngi da ka sorkar pdeng ha ka 26 tarik u January 1950. Ha kaba lyngba jong ka khyrnit kaba hynriew la pynshut kyrpang kumno ba ngi ki riewlum ki rit paid ha ka dong Shatdei Lam Ingi ha kato ka por ngi dang dei hapoh jong ka Assam, ba ngin ïoh ka jingpynkup bor kaba kyrpang lyngba ka khyrnit kaba hynriew ha ka rynti pynïaid jong ka ri ka jong. Dei na kata ka daw mynta ka sngi ngi don hangne ba dei lyngba jong kane ka khyrnit kaba hynriew ha ka riti pynïaid ba ngi don ïa ka District Council, ngi don CEM, ki EM bapher bapher, kiba long ki M lyngba ki MDC ki jong ngi. Ngi don ïa ki Syiem Hima, ngi don ïa ki Sirdar, ngi don ïa ki Syiem Raid, ki Lyngdoh Raid, ki Bongthai Raid, ngi don ïa ki Rangbah Shnong, bad kumta ter ter. Dei na kata ka daw ma ngi don ha kane ka sngi ban ïa sakhi lang, na kata kane ka sngi kaba kyrpang ban pynkup bor ïa u Rangbah Shnong lyngba i Sirdar da ka jingïasngewthuh lang bad ka Raid Nongkhrah, ban pynkup bor lyngba kane ka jingithuh kaba kyrpang. Kum ban pyntip bad kynmaw ka history haba ïadei bad kane ka shnong ka dei ka seng nongrim ïa ka 1953. Bad ka long shisha ka dak bad kumjuh ka jingsah jingkynmaw ha kane ka snem kaba mynta hadien 68 snem. Ka dei ka sien nyngkong ïa kaba ka ïit ka hima ka lah ban leh ïa ka riti dustur kata long ban spong ïa u rangbah shnong. Bad kane ka jingspong kam dei kaba thymmai, ka dei hi kaba rim. Haba ngi ïeit ïa kaba rim, ka mut ngi ïeit ïa ka ksiar. Bad ngi ngeit skhem ba uwei pa uwei ki khun ki hajar kiba don hapoh kane ka shnong kin dap da ka jingkmen bad kin sakhi kane ka sngi kaba mynta ïa kaba ma ngi ngi dang bat ïa kata ka ksiar bad kata ban ïeit ïa ka riti ka dustur. Bad nga kyrmen skhem ba ka jingkyrshan lang jong phi baroh, ka ïit ka hima kan dap da ka jingkmen shi katdei eh. Naduh ka dorbar raid, ka dorbar shnong bad ka dorbar hima, ngin ïatrei lang kajuh ka kam bad kata ka long ban trei ban pynwandur bad kumjuh ruh ban ri bad ban ïeit ïa la ka jong, hynrei ban kynmaw ruh ban burom ïa jong kiwei. Ha ka jinglong briew ngi don shibun ki jingduna, kumba la kren maitphang da i MLA, ngi don shibun ki jingduna, ki jingbymbiang, naduh ki ktien ki thylliej haduh ki kam ki jam, ngi don ki shibun ki jingduna. Hynrei nga ngeit skhem ba kine kiei kiei baroh ngin ym ïathew ïa kata da kaba ngin ïa map ïa klet, da kaba ngin ym ïathew ïa kata da kaba ngin ai ïa ka jingïatreilang, da kaba ngin ïasnoh kti lang ha kiba bun bah ki liang. Namar ba kumba ka long mynta, ka shnong jong ngi ka dang donkam shibun ki kam pynroi pynsan, pynrangbah la ha kino kino ki bynta, kumba la maitphang i MLA, naduh ki ïing dorbar, ki ïing skul, ki umbam umdih, ki lynti ki syngkien, ki surok shnong. Ngim kwah ba kin don ki mawjynthut lane ki dieng pyngkiang haba ngi thmu ïa kino kino ki kam kiba bha. Kumba la maitphang da i MLA, kane ka surok ruh ha ka jingshisha ka la dei ban ïohi, ka la dei ban don ka jingkylla, hynrei ka don ka jingwit, ka don ka jingthut, ka long ka jingsngewsih. Ka jingduhnong ka jong no ka dei ka jingduhnong, duhnong ka jong ngi ki paidbah, ka jong ka pateng kaba mynta bad ka pateng kaban sa wan. Te dei namar kata ka daw, khnang ban lait ka jingshah tim ha ka pateng kaban sa wan, ngi donkam ban saiñdur, ngi donkam ban saiñdar kaba janai, khnang ba ka pateng kaban sa wan kan pyrto ïa ka pateng kaba mynta.